kubor nakaslem jong unongsan Hima. Uhe pulit malasong thaj nakakam. Baru berjumpa je ketenat Fire and Emergency Service jong ketenat pulit ke Jela ubak Francis G. Karshiye. Ulah syak penkamti ban long kemu Mission Director jong ke Dream kepada ke Thong jong ke Sarkar Jela banyak kun persyak ya Droks hapo ke Jela Meghalaya. Haba ya keren berkilat pathai kubor mentak sengi ke khatway terik unai wing arajar arpusau. Hadin ke jingi kendo ya menteri bedai pet ya ketenat social welfare ubak Paul Lingdo. Nakaliang ba Francis Uloong, ba udang Shimti ya kakam ke Mission Director jang ke Dream dang lagi dikindiat sengi ke beradam. Bar ke jingi kendo mentak sengi baru menteri sarkar kalong. Ban ya keren halor ki kam ki ban trei, bat kade ke jingi kendo ke baningkong. Nadu bala penkamti ya ya kene kakam. Ha ke jingi kendo nakaliang ba Francis Uloong bakaladon ke jingi ai jingmut markel yang hapedeng Jong bar menteri sarkar. Kumno ban te lakam ya Droks sapok ke Jela. Ubak Francis Uloong, baka Shimti Jong yang ni kam ka penlong yu uba undon ke Jingsngewkhia ka bajor. Namar kam dai ka kam ka penmento yu shimet. Hendrei ka dai ka temu ban yarap ya ka jat benreu, bat Pynduh yu Droks ha ka Jela la benrap uniu he pulen. Uloong ru wat la yamenta umpat don ki haladi ki bakin top nadu ki dong trei bat ki jingdon kamru. Henry ngait scam begini baro kin long tangkum kita ki mau jintot lani ki jing penwet. Bana kaliang Jong lakhot da ka jing elang ka ban long ha ka khat lai terik unai wing. Ha pedeng ki dong elam snong ki school ki college ki reshimet bat baro ki bre ki badan ka Jingsngewkhia ha ka bede ka ni ka mat Jong Droks baru la ongru ba ka jing temu Jong ka sarkar ha ba penmi ye ka ni ka mission ru kalong ban rat dingkong ya Droks. Nga dang su Shimti ni ka kam ko Mission Director Jong Dreams mentah ba CCRC ni ka ba ini te kali kan kajing ya Pynduh ni kong minister mga kwa tip ni Jong Pynduh dengan prince te ha kajing yang lang kajing Pynduh ni ba ko minister in charge te nai crunch pang ki don ki issues skap i na kaliang i kong no i kwa ban ya chama na kaliang jonga ngala ai ki suggestions kong no ki ideas ki ban ila ban yale ban te la kam yung Droks kami issue ko jonga kalong ba ngashimti kani ka kam ka bakhya ba kam dai ka basuk kadai ka bakhya ba pala te ngashimti de banga ngasko kya ba kani ka personally ngasko kya ba kani ka kam dai ka kam ka momento yang ana momento yang ring kwa yarap ya ka jai believe jungi manila Pynduh yung Droks te ka kapra kan ngompat biang hi ngompat don hangnu staff ngompat don ni tindri ngam ai kita hinlong ki maujun thut nga ti ki penwit nga la hot meeting no la shisngi la sha ga dikshti tengah kam batsia pa la shisngi nga la hot ki shnong ki tao ki longba shnong ki NGOs ki school ki college wat ki riu longba ki rupin thai ki ba ya masmo bagi basngo concern ya kani ga kajing kan ke problem Jong Droks. Tika idea kalong ba kani ke mission ke ba kasnas ke government kadai ba ban ning rat ding khong yung Droks. Te kani ka ba ngata smo shisha nadu ba dono ba ngidon kam ban Pynduh jaj ni. Te kani ngala ban tre kam tang jumba kajing ya tre lang bat kasnong ka thau ki school ki balang bat ki rong ba snong bat ki berkhoi mat ngangai scam kata ladangi trai telingi trai lang berkhoi bat snong bat how bat NGOs bat school bat ngila man de la kam ya kani ka san tam kani ka ni ba ning la ya ngalai la bon pala ki kena hasuro pasik ba ki yale ki punon kam Droks but kadi jing penon kami yo kadi jing ngom ho Droks ka kata mendai tang yaki kam kata tang ki mendai tang yang sen jungi mendai ka kata ya ka society jungi ka kata ekonomi jungi ya ka yo hakot jong ka ri jungi lada ki kena ki belang sai anak klan ki belang kena kila ngom ho ni jing tha ni jajing di te nga kuslai bala sai ka lawai jungi kan poi sai
tinggi don kam banya le thma man tur thma bu ok sorkari ngidon kam man tur thma yo khani ka jingsnio ba nakermen man in ya persyang kat bala ngam kula ngam dei u magician ne u bale magic ne ngakula mangin ya trai kat bala ringkat baka badki society jungi badki shunong kita badki school ki ni la hiban ya le ye ban ya la kong ni limba ka support jong police department